Ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, hapoh ka jingïalam jong i Father Manbha Pakem, iba dei i Director, ka la ïasnoh kti lang bad ka pyrthei shityllup ban rakhe pyndonburom ïa ka World Earth Day ha kane ka sngi ba ar, ka 22 tarik jong une u bnai Ïaïong 2025. La pynlong ïa ka program ba kyrpang hapoh ka phyllaw ïing skul ka Ïong Lwit Government LP School kaba hap hapoh ka elaka Nongjngi. Ha kane ka program la wan sakhi lang da i Ma Uniferous Talang, iba dei i Demonstrator ka tnat Soil and Water Conservation, kum i kongsan ryngkat ka jingdon lang i Ma Dennis Kurkalang, i Coordinator ka JHDS, i Ma Francis Langlein, i Field Program Associate ka JHDS, ki rangbah shnong jong ki khyndai tylli ki shnong kiba hap hapoh ka elaka Nongjngi, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Ïa ka jingïalang la pynïaid da i Kong Bala Poi Salan Khynriam, i Secretary ka Ïong Lwit VO. La ïoh ka jingkren bad jingbatai shaphang ka phang pdeng jong katei ka program na i Ma Dennis Kurkalang bad na i kongsan jong katei ka sngi, i Ma Uniferous Talang. Ki nongkren ki la ban jur halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ki jingdon jingem jong ka mei mariang, katkum ka theme jong katei ka sngi khraw, kata Our Power, Our Planet. Kum ka dak ka jingburom ïa katei ka sngi, ki khynnah skul ki la ïashim bynta ruh ha ka marathon race bad drawing competition ba la pynïaid da ka JHDS. Ha kaba kut jong katei ka program la ïoh ïa ka short play halor katei ka phang ba la ïashim bynta da ki dkhot jong ka SHG kiba na ka shnong Lumtrep. Phi waroh na liang yong ka JHDS, na liang yong ka NRLM, na liang yong ki chnong yong ka Nongjngi area, wa ka Takhniang. Pdiang burom ïa phi waroh cha kani ka program. Te hachwa u sdang ïa kani ka program, i khadiat em i ka program kawa taban kam u pynkut ïa ka jingrakhe ïa ka poshan ma na liang yong kani ka Ïong Lwit VO. Te ka bynta ko pyndep hini to kam ka jingpynchlur, kam ka jingkitbok kitrwiang ïa ki man bei kiwa em hapoh ka Ïong Lwit VO, kiwa katte mut ar met ki, te i kam ka VO mut sñiaw kmen lang iwa ki, i ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki, wa u nang ïoh ki ka chait ka khiah, u nang ïoh ki, u nang pynroi pynphuh pynpheiñ ïa kani ka pyrthai yong i. Kam tip ine toh ka wa ïoh i napoh chnong poh thaw yong i hi, u pynchlur ïa phi, u pynemkam phi ki. Te sñiaw kmen wa u Sir CC da em lang phi u i, sir. Te na liang yong ka VO kyrpad ïa phi wa sñiawbha phi u lai ha kai kamra. Kren sha kini ki area, kini ki thaiñ yong ka Nongjngi, kiwa em khyndai chnong, plus wa kani ka Takhniang. Ha ka jingsngewsih em i 12 tylli ki chnong kiwa ïa kren lang ïa kani ka project. Hynrei kini ki ar tylli ki chnong toh kiwa da jngai wa re, kam ka Samanong wa ka Thadsning, te em de u khut ïa ki sha kani ka program. Te kwah u khut ïa phi kiwa man marjan neibhah bun ki, bun tylli ki program kiwa leh i. Te nyngkong nyngchap i pdiang sngewbha ïa phi waroh ki waheh chnong kiwa da ïa shim bynta lang i lyngba ka invitation kiwa da phah i lyngba ka office ki yong i. Pdiang sngewbha ïa phi sha kani ka program yong i. Te khut leh ïa ki nongpyndeng shyntur na ki group, farmer group yong ka Mawleiphaw, sngewbha wan shakhmat, ïoh pyndeng phi shyntur na bynta kini ki waheh chnong yong i. Te nongrep, te leh i da kini ki jhur khloo mo, kini ki wild edibles kiwa i juh bam i, i da kini ki jhur khloo ïa phi, wa khnang wa manda poi sha ïing, ïoh leh phi ki noh ka wa noh ïa ki shyntur, kini ïoh phi ki bam. Te thap kti na, thap kti. Te kani ka juh ka por leh khut ïa ka Kong Soirom, kawi na ki lead farmer yong ka Ïongthma, sngewbha wan shakhmat shane. Khamtam ka chnong Ïong Lwit, sñiaw pdiang sñiawbha ïa phi baroh. Bad khamtam ïa ka Jaintia Hills Development Society, ko man ka wi na ka NGO ko wa ko kreh ïa ka bha ka miat yong i cha kani ka thaiñ yong i. Kate to ka wi ko nyngkong ko wa ka wanrah ka ïa pyrdi yong i ïa kani ka program. Ko man ka wi na ka wa i kam ki chnong ki thaw. Ko em hini ïoh khnang wa ïoh sñiawthuh bha i bad ki nongchong chnong yong i ki wa em hini khamtam ki khynnah ïoh sñiawthuh bha ki. Ka i ka wa em kam wa i kam ki khynnah ki wa em ha kani ka chnong ka thaw wa sumar i khamtam ïa to wa kani ka sngi ko ong ki ko wa kani ka program ko ong ki shaphang ka World Arts Day. Te pat pdiang sñiaw bha le khamtam ïa ki waheh chnong i naduh ka waheh chnong yong Mawliphaw Khlieh Chnong, ïa kar bad kamjooh le ki wi em lang hini waroh sñiaw pdiang sñiaw bha i ha kani ka program wa da pynman da ka JHDS bad kamjooh le ïa ki nonghikai ko pher ko pher. Ki wa Ka World Art Day, ka wan waroh kawi ka pyrthai. Kumno burom ka kani ka sngi, ka 22 tarik yong u April man la u snem. Kaei ka jingmut yong kani ka World Art Day? Ka jingmut yong kani ka World Art Day, to wa ka mon u pynsñiawthuh i, u e kata ka awareness cha ki chnong ki thaw, cha ki khynnah skur khamtam ki wa daw man ka future ka yong i mynried mynkawi. Wa ka mon kaei ka jingmut yong ka hi to, wa ka mon ïoh pynsñiawthuh i ïa ki khynnah, ïa ki chnong ki thaw, hei jingïatoh wa ka pyrthai da em kam ka jingïarap ka yong i, neibhah dang mih ki sngi ki por, dang ong, dang bun i jingduh i. Ka lyer ku ring mynsiem i leh, da bun da pollute, da tngit, da jakhlia ka. Dang ni te, ka theme yong ka, yong ni u snem to, Our Power, Our Planet. Ne kyntien ne leh sñiawthuh tip bai bijan i jingmut our power. Our power ka bor. Ka bor ka mut nyngkong, nyngkong hi ka bor ka man ka yong i ka nyngkong. Te war u man ka leh ka yong ka mariang waroh. To man ka ka bor. Ka mar ïa te ïoh i kani. Lyngba yong i, lada ïa i sumar sendong i ka sendong sokun yong i. De wa thung i, de ki deiñ ki siej. Im ha lyngba yong ki deiñ. Kini ki tdem, kini ki jakhlia jakhleit, ki um ki wah, ne sa ki. Khuid ka mariang ka yong i. Khuid ka mariang ka yong i, ïoh i ka lyer ko khuid. Te ka jingmut i yong kani ka World Earth Day, ko leh kan mo em ïa pher ka wa ka Environment Day. Ka juh da ni ka. Hynrei ha kani ka World Earth Day, te wa daw pynsñiawthuh i wa kam mon u leh i, thuh i kita ki lad ki luti, ki wow ïarap i ïa kani ka mariang sawdong sawkun yong i, ïoh im nga, ïoh leh i, ni ki wan ki wan ki kjut ki sdang ki umrei man kawi. Dei wa i kreh lang wa ka government, wa ki NGOs, ki self help group, ki chnong ki thaw. Ïa pynsngewthuh ïa self help group, ki NGOs, wa pynsngewthuh ïa ki chnong ki thaw, u pynduna noh kine ki thang khloo, khnang wa itu i khloo iwa ïap daw hap i cha madan. Mynta pud i man sboh ka tu khyndaw. Ïoh myntoi heh ding ki plung, heh plung heh san ki ding ki siej ki khloo ki kjam. Ki um ki wah lane. Shot play. Hoi kong. Hoi, chon ni long phi. Ong ïoh lan ni noh ni check stage te phi wan. Ala ïoh noh ni check. La la im te ïoh lan ni noh lang stage. Oh, phi khynnah. Le li teng tu wedding stage. Ke tu ka khoh pha. Kani ka thai za la mi bai slem. Kane sang tor khat. Ipu la li noh chep ni ta phi wan. Pu dang ding thang rngau ida. Chuchan phi otu mwa, u li ban otu pul bata start sang. Tip ni ban otu, tip meri o. Ine tip ri o, tip mwa kam tu. Ju ing sang bata start sa chnong itu. Wa sa phi sna ma ïa u tip ka sniang phi. Phi kani ka chnong i hini te ong ïa u luai, ïa u luai, ïa u bai chnong, ïa u di khut i di ïa ka sniang ko. Biang lai sta phi dep phi khut ki te ong wan ïa u bai chnong. Heini haba wan heini thaw dam, heini ti, hei ta wan, hoi ti ong bat khap khap, hap ti iki, yu ïoh i pynlang ïa ki um, ïa ki dei ki um ba hap na bneng. Kata sibi wan le, da thang ïa ki lum ïa ki pdeng, da pom ïa ki ding, da sñiaw phi, ka lyer le da duh. Khamtam, man da em dei ki ding ki khloo ki kjam lane ki plang ki nem chalum chi pdeng, da duh i le ïa ka lyer, u ring sien, ka lyer bang ri, aba ka lyer u khuid u to u ring sien, ka lyer oxygen. Duh i ka jen. Oh, na phi ka jen stop ha ka nong, ong da ïoh lait dang ding, ïoh ïoh i ïa kata ka oxygen, um to ka jen, ma kam oxygen. Oxygen ka lyer u khuid, ïoh ring sien no. Te sibi wan le, da dang ïoh ïa ki ding, kam ong tene. Ïa phi nang tang ïa ki ding pyndonkam ïa ïung ïoh chet ja ïoh chet chor ïoh chet bam ïa ki khon ïong i. Kata daw ïoh kjut, daw ïoh kjut isa iti daw em mo di i duk kas. Lada pyndonkam ïa ki ding ïoh chet ïa ïung sem ïong i. Pon da ki kdem ïoh kjut i ïoh i ïa kata kjut ong kjut san. Ïoh sñiaw phi kata kjut san. San, san, masa SAAN, san. O ma. Hoi kong. Ïoh lai biang phi lisiat tai dawai organic ïa i. Wa phah tu mwa tu ka kong. Kan ben te dawai na kong wa chna phi ma wa thied phi ma. A i tu mwa ka tu ka arnes ta chna i seri te wa ong ki te organic ne ta chna i ïa jur, u rit, u rasun, wa sla ïa jur. Pynrumwa sa chna i te. O to, phi ïoh pyrchang boi sam te than ma miat. Ong ki te miat dok na pyrthai te. Namar da ïoh phi katu ka shot pele, katu ka shot pele, da hikai ka ïa i, ka mon u pynneh pynsah ïa ka mariang, u sumar khuid ïa ka mariang, ha kawa i kam ki bru kiwa im hangne sla pyrthai, ïoh ïoh ka lyer ku khuid, ïoh ïoh ka um dih um bam um dih ku khuid, ki jhur ku bam i leh ïoh man ki wan ki wan ki jingthung jingtep, ïoh man ki ku khuid, khnang wa ïoh ïoh ïa i chai i nang. Khublei shibun. Wa kitu kiwa phet marathon race ne, naduh iwa nyngkong haduh wa le, em ki prize kiwa ai phi. Te nalor te wan, naduh wa soo haduh 37, ai phi kine ki certificate kam shi bynta wow neh, wow sah kynmaw ïa ka ïing kawa da ïashim bynta phi ha kane ka program yong ka World Earth Day kawa da pynleh i, pynkhreh kam i lyngba kane ka organization yong i. Te kane ka por khut ïa ki Mawlai Phaw sngewbha wanrah kitu ki certificate. To u Mister Bravely Dkhar na Khlieh Chnong. Sngewbha wan shakhmat. Wa ïoh war, Mister Leos Pano. Wa ïoh wa le. Ïalam Miki Pale na Ïongluit. Ïalam Miki Pale. Phet, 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 phet.